oi ka jong play te kum do ba ngin yo ya ka long yeng ka long sem ka ba sup ka ba kmen la ni ka long yeng ka ba lak te do play man ka long yeng ka ba lak te do play ka de ka long yeng ka ba shong sup shong san man te nganget kini ka khu po ka long ka jing ka khu ya kita ki ba ploy ban ko ngu ya ka e ka bo play yo ban tren len ba ka shakri ka jong u ha ka ni ka jan me man te nomor kata da kerpa le ya baro ki ba la ba yo snyo ya ka ni ka jing kren la ka long hang ni ba pi don mak mat ban nga la ka long len ba ka YouTube channel te la da pi pentrai kam hi ya ka ni ka jing kai ka jing kur khu ka wan ha ka ye ka sem ka jong pi na ba pi yo i ba bon ha ni yo i ba ki long ye ki long sem ki jot amen ki long ye ki long sem ki jot han rei la da pin kloi ban pentrai kam ye ka e ka bo try yo ban kren len ba ka shakri ka jong u ha ka ni ka jan men ka nget ba u ble un bo ka jing ye pher ha pren kita ki long ye ki long sem ki ba pi yo i de ki kmat ki jong pi na ko ko por shang we ko por bat pin la ban pin ye pher ban ong plan don ka jing ka khu ha kita ki ba la ban ko ngo ba ban le e ka tien ka jong u ble man te ki jot ki long ye ki long sem na mar ba ka we ka benta ka de ba om shem la don menu bala hi kai bala ya lam nanti ye ki ha ka lanti ka ba dei don pat ki bala hi kai hi tang ba ki le persya te ngi ne check ya la de hang ni shimet ka e ka tao ka bala pen long ye ki long ye ki long sem ki jong pi ba kin jot kin pra le se na mar ba om shem la don menu ba hi kai ye pi ke to ble yo ban hi kai ye pi len ba jonga la ne len ba jong ki wei pat ki shakri ki jong ble ru bat la da pi dei pat ki ba le persya kla na ka ba mon kene kene ka ski ka ba ding kong jong usnem ku bat mai man te ngin nom ya man rem han rei ne pen mai no ya la ki jong ki jingen wat kene ki knyang ki ba i ma ki ba i trem ka don ka por pen mai ki ba kin class ya ki khapali ban pen long pat ki ba i tena da man ki ba ki brio ba ki pet yo knyang ki i shen thai ban pet taman ta ro ki nuot han rei on da la kala thabali pat ki nuot ban kta man ni chat kan mau chat ya kem te la da ki mrat ka don ka ta ka por pen mai ni i ka pukni ru la ju pen mai ka ha ba kala temen te ka no tam ye ni le ni long ki brio ki ba uble ula ba pen mai ni amen te ni ne phai lang bat nga no sifana ya kala no ka baning kong ka de khot ka ba khat lai ka tien ka jong uble ko ong no ka tien ka jong uble ko ong bat ka spa jong ki kan long ka jing lute bat ki yen jong ki yen ja kin te ya ki yen ru henry kin om yo shong haka amen kin te ya ki yen bat kin om yo shong haka te ni ne kren artli ki yen haka ni ka sni ka we ka yen ka ba ku ka ni yen ka ba ni shong ka ba ya da na slap na ka sni amen na ki yong ngen kamot ni ne kren ni ka yen ka ba ki brio ki thao da ka ta ka jing kur khu ka jong play na ki kam ki ti jong ki kata ko we ni ne kren bat ko we pat ni ne kren ya pata ka long yen ka long sam ka ba ha ba ki brio ki la ya shong kurem ki ju te ka long yen ka long sam amen te ni ne kren chwa ya ka ne ka long yen ka long sam ka ba ki brio ha ba ki la ya poi sha ka jing ya tho shong kurem onda ha ba ki brio ki la poi sha ka jing ya tho shong kurem ki te ka ne ka long yen ka long sam ba ki ya shong ki ya sa lang amen han re la da ya pai sha ka prothe ka ba mentale ni nam ong re tang ki foreigner ni nam ong re tang ki we pa ki japan re ki hindu ki muslim ni nam ong re tang ki khasi han re yo i ka don ka jing pat ka don ka jing pra ha ki long yen ki long sam don ki ba ki la ya shong te
ka long yen ka long sem bat ki shu sariu kan thei kum to hi ushin rang ru ulaya shong hi ba tu ka priu ki laya thu hi ba nya tei no e ka long yen ka long sem tang ba ki klem yo pat kala ba ki nya shong ya sarin ka amen ti ki don pat ki ba yo hi ba nya shong ba nya sa ha ka ta ka long yen te hen rei om don pat ka jing suk ka jing san ha po jong ka ta yen don ki ba nya shong ha do ka si jing ya ru tang ba om shem la tei om shem la yo ban shong suk ha ka ta ka long yen ha ka ta ka long sem la long kum ka ta yen ka ba la pi pet ta ka khmat ka ba kin ja do phi i ba ki don ki te ki kin ro ki ba ke sa dong ki don ki trom ki ba ka te hen rei ha ka ba kin ja man sem pa ka per thei ka yo i ba ka ke yen ka ba jot ka ba pra ba la yo i do ye ka jing jat kum bom shem la tei ka ta ka long yen amen ke e ka dau ba la pen long ye ka ta ke e ka dau ba la pen long ba ki long yen ki long sem ki jot ki pra ke e ka dau ba la pen long ba don ki pri ki be shong tang shi bnai ar bnai ki la pet no la yo sa da we lock la yo sa da we ka lock bat kum ta shi kum ta ka jingim ka jong ki ke e ka dau ka ba la pen long ye ka ta ni ni pet men ta ko ren ning kong ka la nong ka ba lai ka khat ka ba khan riu ayu ka bible ka ong ka tien ka jong ublei ka ong pi phim ten ba phi long ka yek shong ublei but ba u men siem ublei u shong sa ha po jong phi te la dau no ru upen jot ya ka ta ka yek shong ublei ya uta ken ublei on sa pen jot na mar ka ta ka jing na mar ka ta ka yek shong ublei ka long ka ba khoi ka ba long ma phi ken amen các chiến ka jong play ko ong ba ka ni ka met ka jong yi ka ni ka yeng shong ka jong play te na ka ta ki bom pat shim riu ki badang samla pat na ka ta ki badang pat ka jing thu ban shong kurem biang na mar ba phim chang la yo e ka long yeng le se phi la ye pet ban i lok i jong phi te ai ba ka ni ka jing kai ka long ka jing kur khu ye phi pat le ya ka ni la da phi le ublei ru nyo ban kur khu ye phi ngan ong ye phi ba ka tien ka jong ublei ko ong kum no hebru kala nong ka ba khat lai ka khat ka ba sao hebru khat lai ka khat ka ba sao ko ong kum no kong to ka jing shong kurem kan nong ka ba dan burom hap den baro bat ka jing thia ka bom da bet tingit na ba kita ki ba auria ba ki ba klem ublei un bishar tenga nong ye phi ba la damenta phi alang samla ngam ong tai bi dang samla ye ki ba thu biang ban shong kurem ru ani ka jing kai kan nong na ka da ka jong phi ba ka jing da ka burom ngari ka brio ka bam kham nut ban kren ni ki ban tahan re hakani ka video nga haban kren na marlada mga ngam kren mano ban kren lada ngi ki shakri ki jong play ngim kren mano ban kren ba haba uplay ula penlong ye ngi ki tai ki doktor ki ban khinja ban sim ngim dei ban le ran kum ban ngi i be ki doktor ha po hospital kim don ji le ran ban kren ye ka ban ta baro ka ba ye dei ha ka jing long kun thai bat shin rang te ngi ru bre ula ji ngi kum ki te ki doktor ki ban khinja ban sim ni ha ban kren khna pa kan man ra e ka jing kur khu ha ka jing em jong ki khon krustan amen te ka jing ya do ya da lam pat dei tanga kata ka de ka we ka ba anda phi la ya shong ya sa ba di tanga jong phi kan oman ra ya ka jing kur khu ha ka yeng ka sem ka jong phi anam ong e kibri ki perkhat tang la da la ya shong kha kalong ka pop han rai ngan ong ge phi ka jing ya do ya da khlem pat dei shikurem kalong ka pop bat dei namar kata ka daw sa jot kalong yeng kristan namar ba kim shmla yai ka ba kum ka tin ka jong uplay ka tin ka jong uplay ka ong ba ka jing shong kurem ka de ban long ka ba khoi ka ba kentang ba ka jing ya le i kam long ka ba bakla pinda puli ka jing wai solomon pinda puli ka kitab
proverb PE jia le e chi tengah kam long ka bakla han rai kat bam pat dai chi tengah kam long ka badai wat lada hilati kena ba phinya kenduk bat itu ru kam long ka badai dan lele kipom dati kena hiru han rai kim sham la burom ya ketika met ka balong ka yin shong ka jong play amen te kila don ka jingya dei ba tu we rudan ba tu we rudan ba tu we rudan ka bot ki penjak liano yang kata ka met ka balong ka yin shong ka jong play te ki don ki ni lai ki pri ki ba kham shil khai shu shu ba ki la dap ban ya shong ru han rai kim don jing le ran satya tang ban yo burom hakmat ki briu hakmat ki bahayin lani don de ki bahayin hiru ki penle ya ketawa haba ki latep ki la dap ban ya shong han rai ki not ban ya tho hakmat ku bele ban riam le amen katuru kawan ra ya ka jingjot ha ka long ye ka long sem ba ka lai I bon pa kibriyo giba pa du wayanga namar banga ya tho kerten ka lele kilale e ka ka pap bat menta ki don ha pedeng ka jing e ka ba krau ka jot ka pra ka long ye ka long sem pat da kam jot ka pra ru ka don ka jing pang ka ji hitom ha ka long ye ka long sem ka jon ki namar bale namar ba kilale ya ka ka pap asang te namar kata ngalong ye phi balada phi don no no samla ka no ka samla kabakwa panyale kum shi tengah habom pak ya dei shi tengah ngong ye phi ya khlat no wanam perkhat ladanga man ya khlat no bat ini banganam yo shu do we breu nganam yo shu da ko we ka breu kata ka bom la ban long phin yo lada ublei ulabu kerpang na kam da Mary yo Joseph ubahak nakam da Joseph ya ka Mary ka the sati ka bahak balai unang bu nak nak jong pi la pi la sumar ko ya ka met ka balong ka yin shong ka jong ble amen namar kata nganong ye pi wat nom shapting yo pim yo breu ka kham bahai pi ba pin ong kan bahai nga ba ngan shong marwe ban ya ka ba ngan penjak lia ya ka yin shong ka jong ble hoi kum mangi ki bala don kun teng ki ba kwa ban shim breu piang nganong ye pi la da ublei chula hi kai yang ana du bendung ala yo breu bat ada yo breu makna ngatip bangan yo kalong yeng ka bajot ka pra dei na mar banga bo ya kane ka kenro breng ki shenrang baro ki bawan man yang ana mar kata hadu mentang adang shom marwei henre ngam slow soliai kata ngom compare lada kade yang abangan shom marwei tang ba na mar ba ublei la pen snot ho yang aba jot kalong yeng kalong sen na mar ba kim shen na kurom ya kade yeng shom ka jong ublei te ka khamha yang abangan shong marwei tang ba nganam penjabo ya ka yin shong ka jong blei lada ompat dei hi utunga jonga ubanga det ba tho ma jong blei lada ka lenti jonga ka bet ka lenti jong phi ki barang mu ban shong purim biang lani ki khna samlai ki ba shong purim lada ka lenti ka jong phi ka bet ublei un ai do uba best na ki ba best tam show up ya ka por ka jong ublei wat nom ki khuslai amen namar pun ki ba perkhat bet ba nama utu shunrang ala julap uang bet lada PE janga pi haban le unta lada pim le unta ngaki no ye pi ba kis ngo shep ting pala dan ben ngo si utu samla ki kham ngo bha ba ben ngo si no ya ublei amen the second way pat ka pop ba kawan ra ya ka jingjot ha ka long yeng ka long sem ki don ki ne ki kin thai ki pa kim sham la ya lang samla bat ki me ki pahi kila penyete te haba kila penyete kamot ki klem pencak dia gini ke met ke jongki nama kila ye tho direct te la de shilok kila panele it ha ka rukom ka ba uble ulabu kamlong ka pop amen te re palei pat wat gitaru balei wat gitaru kia jot kia prahi kalong ye kalong sen kadang kalong ba ha kata ka ba ki pencak dia ha kata jingle auria kim shemla le te re haka bang ka dipa kajinya bang kwai kajinya bang khaini kajinya di secret kajinya di kia kajinya bishni kajinya lorni kajing bang puli ka jing ka jong play kajing bang le ya kapan ka jong play kataru ka penjot ya ka yeng ka sen ka jong pi amen namar bale kita namar bale tho ye pi maya ka ni ka met ka jongi la thau da ka ti play ka jong play ublei ngani tho ye pi umde bu shong ha ka yeng mane ka bangi ngi yate han rai
kan ni ka ying mani ka dai bet ka ta ka jaka ka bangin ya kendo lang nama bahap don ka jinga seng lang ka bagi priyo kin ya kendo lang ya ki para banget bat banyadana uslap na kal air na ka sni tingi ya thau ya kan ka yeng te hre on de ba uble usong ha kan ka yeng hre uble usong hangi amen la da ngi ngim don kamot long le no ai kan ka yeng amen te la da uble ula thau de ka sible ka jong u ya nga ba ya phi ta ni kan ka yeng shong ka jong u phi pen jak nya ya kan ni phi pen jot ya kan ni phi le hala ka jong ka man phi le au ria phi pen jak lia uble ula ban shong ha ka jaga ka ba jak lia ma uble jini ba khot uble ula ban shong ha ka yeng ka ba pen bam no khai ni ka kya ka jing ni le jing long ni le jing bam sa bat kum tar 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 ha shumo dor ma phi la da phi pen jot ya ka yeng ka jong u phi tha uble un ai ka jing suk ka jing man ha ka lo yeng ka jong phi na ma ba phi hi phi la pen jot ya ka yeng ka jong u ka balang manga ban ma phi na mar ka ta phi ru phi nam yo ai ka yeng phi chong sok amen na do was dang ba thau ya ka long yeng jong u adam bat ka em na do ba thau ya ka long yeng jong ki la ai kerteng adam kan the ba chin rang la khot adam adam ka mot kum no adam ka mot kita ki ba thau da ka khendau kin lech ka khendau hi han rei om ni nang ka ta khamot ru ka long yeng ka ba bha bha ha ong bha bha ka ba bha pala do ong itu iba da ong itu iba ka ba kata kada kham sting dong bha bha ka ba bha bha te adam ka bot kum no ka bot ka long yeng ba bha bha ka bot ba u blei ha ba u lo bo yo brio ha ka per thei ha ba u la ai ka long yeng ka long sem ha ka per thei ho o yu blei u la bo yo brio ba u brio u long tang ka khendau ka ba hap len cha ka khendau ha re what happening ka ta u la ai ru ya ka ta ka kerteng ka long yeng ba bha bha ba chi sin ba u la bo kerteng ka long ru hari palai pat ba om shna yo e ka jing kur khu ka dau ka long pa ki brio ki penjat no ya ka mek ka yeng shong ka jong u na mar ka ta u blei wong ya kita ba penjat ngan penjat e kita man ten re u blei na do pala thau ka prothai om dei u blei u basni ba kwa am ben jari phi ki ba long ki ba dang dan ki pop ki ba shi bon ba ka jingem ka jong phi ngam tharai ba phi kwa am ben jari ki khon ki jong phi man phi kwa ban ai ka ba hatam han re ki khon ki jong phi ki le persya thi na mai te u blei ru ngan ong ya phi om de re ba u bo e ni hani ha parthai ba kwa am ben jar han re u blei u kwa e ni ba ngin ba ban ai ni ka jing sok ta ta long jeng ka ba ha han re na mar ki pop na mar ba kim shna ai chaka yu bun chong sok ha ka donot ka jong ki na mar ka ta ma u kum no na ban chong sok ya ka long jeng ka long sem ka jong phi man na mar ka ta ai ba phin bat bet khak ya ka ni ka ji kai ba la da don u pri u ba kwa ban le ya phi kum shi tanga ha bom pat de shi tanga ngan ong ya phi kyar shi sindon phin yo ka long jeng ka ba sok ka ba kmen han re la da phin le persya phi ru phin jot kum ju kum ba jot ki long jeng ha ki rum pe yeng kristan menta baro khoi ki ba bon hi ngai I tang ka jing jot ki jing prang ong ya baro don hi ki long jeng ki ba sok ki ba kmen ru han re ki ba bon kim shem yo ya ka jing sok ka jing kmen na ma ba ki hi ki la pen jot la da kim shem la le auria ha ka ba badang sapna han re ki jing bam ki jing di ki jing bi hi ki jing asap ki jing pi hun da kata ka ba ka dur te ka dei ka jing pau saba ya kata ka dur jong ka jing real blei ka dur jong ka jing long kristan han re ki ba len no I ka bor ka jong blei han re ka kam ka long shapar ka bon ka jong blei amen kiong atrai han re atrai tang ka sintur ka kampat ka long kompong na mar ka ta la da ni long kum taru ni nom yo I ka long yeng ka long sem ka ba sok ka ba kmen na mar utrai unom yo ban chong ha kata ka don won ha kata ka yeng shong ka ba ulat thau la da don da ki jing asap da ki jing shukor ki ba bon jat ha ka met ka jong phi unom la ban shong ba la da yo ban shong sok ha po jong phi onnom ai ya phi ru ba phin shong sok ha ka long ye ka ba phi la te amen ba sak we pat kata ka long ye kata ka yeng ka ba ong ye phi ka ni ka yeng ka ba
ba ngi te da ki jing gur khu ki bo play pula gur khu ki don ki brio ki ba masin dep te ke yin ki klat no kim yo ban shom ka ti ka jok play on kin te ke yin ki nom yo shom bat ngala yu yi ka ta don bon ba ki brio ki la dep te ka yin ka sem ka jong ki te hnrai kim shom la yo pa bakin shom ha ka ta yin don ki batang masi teng ki la te ki la klat no na ka protei don pat masin dep te ki klat no don pat ki shom ka hisna masne ki klat no na ka protei but don pat ki wei kong iba ila pen kre yang ta pisa ba in te ka yeng pa ki dulan ha ka sni ka pa in sedang ban te ya ka yeng hanre ha ka sni ka ba idang mu ban te ka yeng ila yo jimpang ba hala ra so hospital la declare ba ka de jimpang sni ba la ha ban ra no yi shu pa velor pa im shu ma yo ban te ya ka yeng ka jong i namar ba ihap ban penlot ha ka ba in sumar ya la di amen tika e ka daw ka ba penlong ya ka daw ka long ba don ki brio ki ba ha ba play ula gur khu ngalai kan do tengi wi brio ibom dareu spa ha do kata hanrei ublei ula gur khu ya i ba ha ba ublei ula gur khu ya i la yo ban te ke ye te ngalong ublei wi pala ye pi ula gur khu ye pi ba ngam sem poi perkat ba pin yo ka yin ka sem kum ni hanrei pila yo ka yin ka sem hanrei ila ong ing aku no yong dei ka ta dei na mar banga treshi tom dei na mar ka jing minat ka jonga ngala yo ante ke ni ka yin hanrei ka ong ye pi ka ta ka long ka ba kla lada pi menta ki ka mai de ki lak rung an ong ye pi lada ka wan ka jing pang skill lada pi pelang ka pisa ka no pi nam yo ante ke yin ka jong pi lada utrai ante ke yin ka jong pi amen laka long ya ka yin ka ba ha ka ni ka protei ka ni ka yin ka ba ite de ka ni ka ti laka long ya ka ni ka yin ka ba la te no blay bar ro ka de ka jong blay amen bar ro kam don ka e ru ka jong ni ngan ong ye pi ba wat ya ka men sim ka jong ni la shu ai ka liang ha ka si ka ba u blay u man ban shim ula ban shim yim la ban ba la da ka de ka jong pi la ban ba amen hari na mar ba kam de ka jong ni yim la ban bat na mar ka tang yim nam smo sarong te ba de ka jing la ka jong ni de ka jing minat ka jong ni la da u blay ai ngi ka jing kot ka jing kia na ai te ngin yo amen ni nam yo na ma lam ka jing kur khu ka jong u blay wat tang ban thiet tang i ber tam ni nam yo kat bagin te ka ye kam de ka kam ka basuk amen te ki don ki brio ki bas ngau ba ki la de na ma kata kim shang la yo ban shong ha ka ye ka ba ki latmu ba kin te don pat ki ba yo hi ban shong ha ka ye ka ba ki la te ne ka jing kur khu ka jong play hanrei kumba ka ong ye phi men ne ka long ye pat ka ba dak ka krum ka ram ka jing mai ka jing nia ka jing lot phot ka jing lok san ka jing pang ka jing tom ka jing bom shong sok shong san te kam long ka ba de ni ba ni long kum ta ha ba ni la yo ya ka long ye ka long sem ni la yo e ka ye ka sem ai ni yo ba complete kom ki khon ki jong play amen ha super khat ma phi la da ki tam ya la de ba ni ki khon ki jong play jong ni u ba kham kraw ni siem ba ro jong protei u lo us em jong ki siem te kat us em jong ki siem te ban yo em ni ka jing so te hanrei balai pat ngim yo namar balai namar ba ngim shang ayat kumbala hikai namar katang ong epi to piyat kumba la hikai amen tini pet menta sam kalanong ka ba hispa apinyo kan kwat ka bani ko ladau try unte ya ka yen mi not le no ai ki bate ya ka amen ladau try unte ya ka long yen ka long sem ka jong pi mi not le no ai don ki priu ki ba perkhat dala de bante ka long yen ka long sem man pen hai ki kon ki chi ban pen hai u lok jong pi han re ngan ong ye pi ladau try unte mi not le no ai pin per syang ni ki lat ki ba lai ho jat ki ba lai ho rukam hare pin
อมละดาเลรูเอ็นอาเมนนั่นมันก็ตาพี่ฮับบันเลกุโนพี่ฮับบันยัตเต้บะพี่บันอุตรายรุนเต้พี่กุโนฮับบาลาลงคริสตานละไอกับจีนจงอุเบลฮากิรัมไปยิงคริสตานพี่ฮับบันชิมยากับไบเบิลละดาพี่ปัดดันโคนชิตงาละดาพี่ละดันโคนแบบอุตงาจงพี่ไปโคนจงพี่มันละกเมียดยัตเต้ก็ดูมันก็จงตรายนั่งอุตรายอุยบันเต้ก็ลองยิงก็จงพี่แมนก็จริงอย่างไรลังมันละกเมียดกันองเนี่ยพี่กิกสวดบาร์โรกิมิกโนในยิงจงพี่คำปัดเบะยังกิกสวดกิใครในยิงจงพี่กิลาแพทดันกิบเรียวกิบแบกสวดกิบกระดัมบักตีบักจัดกิบบักแทนหันไรอุบสวดอมเชมลามีnama balik nama basu bergam tang kaktin kakam shemlong hari kan ong ye pi la da pi long shi shai kita ki bala nang man te la ka jong ka jingen ma jong trai phim pat dan kam man be pi tang shur wai pi tang shur ya ro ki sut ba ro phai ki la phet automatic om dan kam man be ki la knyo na jingai ba tang shur pet ye pi ru ki nom la man pe je man namar kata kam shong ha ka jing ber than ka jong pi ba pi be ki sut hari pa shong ha pi ha ka no ka ru komพี่มันนี่ยงเลยละนักยิงก็จงพี่กันก็ยิงกับมันนี่เพลงกันอ้องยังพี่กิกสวดกิมจุลาบันชงนักยิงกับว่าชงอุบันสิงอุบเลยนะมันบาอุกสวดปัดอุบเลยอมดันดันตาเห็นไหมละดาอุกสวดอุดันให้ยิงจงพี่ก็จิงรถพุทธก็จิงนกสันก็จิงอันไม้ก็จิงอันยังก็จิงดกก็จิงกระโดดก็จิงปังก็จิงชิตมก็ดันให้ยิงจงพี่ก็ได้ก็ดาวบาอุบเลยอุชมตันให้ยิงจงพี่นะมันก็จิงปังกำจุดันบัวบันชงให้ยิงก็จงอุบเลยเราอุบเลยอุชงฮับเน่ฮับเน่อุจุดจิงปังแล้วเราอุบเลยอุชงให้ยิงจงพี่วันรักเอกกับเน่ฮับยิงกับจงพี่นะน้ำมันกระตังกันน้ำเปรี้ยงกับจิงปังกับจิงฮิตอมพี่เป็นเวะเชื่อจิงไงปะเอกจิงปังกับจิงฮิตอมวัดน้ำไอลาดอุชงฮาจิงยิงกับจงพี่นะพี่เป็นลองคิบริวคิบกวดคิบเขียน้ำมันกระตังปะพี่โยเอกกับยิงกับเซมแล้วก็ลองกันลองยิงกับลองเซมแล้วก็ลองกันกับเม็ดกับจงพี่กับบลาเต้ดอุตรายกับบลาเป็นอินเทอร์เน็ตกับบลาเป็นพบเป็นเพลงดอุตรายพี่ทำมันลองมาพี่แต่กินน้องเต้กับบลาเต้แบบมันละก็มีคุมดูงานองยี่พี่กับจิงยาปุรีดูขัดไล่บนกันในบันดอนมาดูละบันปุรีกับปุรีสดังคุมตัวชีดูขัดในอัดขัดในสันดูขัดกับจิงยารวยหับในบันดอนละคุมดูอมได้บันดูนายอยากชิกันตาฮักไปได้แบบกับจิงยารวย plus ลังแบบกับจิงยาดูไว้แล้วพี่ละบันดูด้วยตั้มยังกับตารูยารอยอุตรายก็ลงมาพาชิบุนฮาร์เวลาพิมละฮักจิงยาด้วยลังยังกับชิกันตาอมได้บันดูนาอามันแต่ยังกับพี่กันดูเอ็กซ์ตร้าแบบอุบเลยปัดหาจิงเทียจงพี่หักกัมราจงพี่กระตากันลงเด็กไว้ฮีกับพี่หักมั้ยผู้นี้กับจีนกับคุยกับจงอุบเลยอามันเดี๋ยวจะข้ามกันสมาร์ทต้องเดี๋ยวพี่หักบันเลยคุณเนาะพี่หักบันฮิกายกี่คนกี่จงพี่หักบันฮิกายกี่คนกี่จงพี่นัดดูไปกี่ดังเร็ดไปกินผู้นี้ยากับจีนกับจงอุบเลยแบบพินยาไว้พินยารอพินฮิกายพินเป็นรุ่งลูกไปกี่คนกี่จงพี่นัดดูดังเร็ดกับจีนกับจงอุบเลยกี่จิงไว้กี่จงอุบเลยงานเอาพี่กี่คนกี่จงพี่กินน้ำบางชุยจงกับประเทศพินฮิกายลูกไปแบบเป็นคนคินีคิมจุลองคินีกิจิงไว้ประเทศคิมลองดาพิเป็ดคินีกันสลองกุมตาอันนั้นเราอยู่จะการรักจีนกี่จงอุบเลยกี่คนกี่จงพี่นัดดูดังเร็ดกี่บาลองก็ซัมเวลอุบรีอุบากเวฟจีนกับบาลมีนักฉันตัวก็จงกำฉันละฮะฮักขันโดฮันเรบาร์กาลลองเขาไว้ปัดอามันแต่ละมาร์กตาทำมันเป็นรุ่งกี่คนกี่จงพี่ง่ายกว่าอยู่ไกลงั้นดันจิมวัดบันเทียดีกี่ทีวีกี่เอบันเป็ดกี่เอให้ยูทูบแล้วดังเป็ดตั้งกี่เอกี่บาลองจิงกุคู่แต่พี่หักอันนี้กี่คนกี่จงพี่รู้กี่เอกี่บาลองจิงกุคู่อย่าเตะกี่เอกี่แบบฮาให้กี่ลองยิงกี่ลองเซมกี่จงพี่แต่ได้ทำตากันแบบอุบเล่วันมันเตะยิงเซมกี่จงพี่วันนั้นประชันด้านละดีแบบพินเตะกี่ลองยิงกี่ลองเซมกี่จงพี่กี่เดินกี่เปรี้ยวเขาไอ้กี่คนกี่ลองงับเขาดรักส์langop hakiat langop hau secret ki persian banlet shiki doktor jong kani ka perthai amde shiki doktor ki bakin jong sim ki balong kumani ki nong duai ki ba yang hakmat jong blai ki let ban wa ji arab na ki to te hanre ka arab ta shipor hadim ki kaladi biang na balai na ba dai tang blai wala ban buat ya ka ji chatte na ki kinjri ki ba usetan ulate ulakho maman namar kata han ong ye phi
tolong pi ki baya tei ya la de bat utrai the utrai tei ke jingin ke jong pi bat tei ki long yeng ki long sen ki jong pi amen tini pet menta Lukas kal nong ka ba khat sao ka khat ka ba apu pra do ka ba lai pho Naba uno na pi ubamut bante ya ka kut ubam da shong khap shuwa ban ken ya ka balut la udon biang de em ya ka ban pendet yo ha ba ula seng ya ka nong rem bat ba la ban pendet baro kiba yo I kin sedang ban yar ben yo amen namar kata ni ha ban shong ban perkat chua ban le ke par khoi ban habangin perkat nginam perkat te da ka por ka jongi harangin perkat da ka bangin IT ya la de how try man la da le la kur khui pi la don ka pisa ban te ka yen ka sem ban thet ka kali ban thet ka jaka ka futaya tho how try ni bata perkat da ka jinya perkat lang ban utrai na mar haki par khoi pi haban ban tip how try na mar ba Kumbang ong ye pi bang im long try ya la de haru try jongi long try uble jongi amen im long try da la de ya la de namar kata la ong ba ni haban le kumno ni haban man shong khap shuwa ban ken ko ken kata ka jin ken ka ba ken jaman sem da ka ba pi shong punat por long try ya pho show try ya ka ka ba pi pin sale But hang by a day, but bante ka long yen ka long sem ru ngan ong ye pi ka shong kha shong man kam ding ka shong kha shong man ka ba ngin chu ya tu ruma ka mau ka ding ha ki por ki bala lit do ngim pat tip yu try ngim tip ka shong kha shong man ka long ka ba khoi ka ba kan tang ka ba blei hi u lo bu bet ku bala bu ron ti ngim shim la le ha ka ka rukom han rai menta ha ba na shong par khan ya ka shong kha shong man le ngan ong ye pi kham pa lat ka ba pi par khat bante ka yen ka ba ya da no sa ba ka le ra men Ya kan ka yen te to la dang im la ban pendap la ka jot ru om le lengi dang la te ban ya maramat pe ka han ra ya ka jing ka jongi la dang ni la jot hoi u le jongi u la ban thau thmai han re ka prothe kan yai khlong shi yai khlong la dang ni la don ya ka sti ka jing na ka jong u le kam phe la da ki kran han re bon sin ki don ki bom shem don pat e ka ta ka sti ka pen long ye ki ba kin phai din biang tang na ma ka jing sha kran ban amen Tenamar kata, iha banda perkat bahashu wa hintei kalong yin kalong sem pihak banda penjngai bah kalong yin kabalong kumno kakentei kabalong kumno shenrang kabalong kumno om daira tang balayo kakentei la biang la yo shenrang la biang tur la katur let la jit em pihak banda shong banda perkat chua baru turai shop hinle ya teki baru khailman namar kata gini pechu show proper kalong kabalai Terkot ke ba san hadu ke ba pra Tungai hau fry dalam ka donut baro Parmachania hala ka jong ka jishem pang Namar kata Iha ban nge hau fry dalam ka donut baro habang ka donut baro ka ba pimta na yesho halade la shu ai tin lot yela ka jong ka jigem hau batang hau hi amen ban wong kumno wong wachania hala ka jong ka jishem pang Namar kata wong chania hala ka jong ka jishem pang banang om lele kalong hi kumta hanai pi hapan ya tho show try namar ba kajingim kajongi kamdei kajingim kajongi kumba ngala juang dor bor bangim long try ala de namala thi dingi ga dor ba pasna ko jongu ilong ki jongu I hapan ya tho show hala ki linti paroto phla yau teon pen bet ya ga linti ya jome I hapan phla yu I hapan ya tho pet pau don to priu bi tanat yang ga ta priu kabanga I tanat pet nga kwa bangan te kalong yen kalong sempet nga mut ban sedang kita kam kum ta phini bani tho phini bani long par utrai nga di thoi bi nga ngaju penlien ban kham penbun ktien ban utrai ban ya ka bangai bun ktien ban kibriu aman ngaju pen por ban ya kren ban utrai nama balik nama ba
teng ke kmat jonga ngai kumba kapiang te hanre haba ngai tho so utrai ban upni ba kodor te ngawatip no plan kamlong haga jikpe jonga ngai kumba kapiang palat hanre haga jikpe utrai kamlong kapiang te la dang nga me tho so utrai kamot nala ban bakla man te hagilen ti baro pide ben tho so utrai wat ibare pide ben tho so utrai haba manga ba isan yemi tang ni hasura pangi le tejing ti ni tho so utrai trai le tejing ti do ringkat bat ni lawan chi trai la poiso haye ya ro eme te lada jaba namar kani ke jing tung kho kali ke jing accident ngam ngom tang u pop u accident betep wat ki ba hokru ki la ban long kum taru ya kata ngim la ban bupot ngim yo i kata hanre lada ni le tho shoi so trai lada ja kum kata ni le so pro trai amen namar kata namar ban ngim tep te ya ka jing im ke jongi ngim la ban ba ka ti ke jongi i ha ban tho lo chu ba pi tep dan pi tho lo chu udak da ke jing kemen namar u yo i ba pi dan ni kata ke jing shani atli telan ha u pi shep te ngom ba i khlo baret shwa ba in let che i de ya tho shwa isan da ka buram da imut bende sabaro i lai tho yang ayo banga wat nama nga tang shu jam ka sin jonga kam dan perthai shu shai tu khilong ila let te nama ba imdei khon jonga te nga ti em nga har sumar bhai i te i tho shwa nga te no kmen em ba i tho shwa te uple jongi ro nga no i pi ukmen bhal ra pi tho shwa nga da ba dang ni noi jing ba mai tho shwa trai ba ngan ba me ta jing ba ada ya kran mentalai ki jhor ki jhap hateng pin yo ki jhor ki bam ada wai te la dang im bang ku no ki breu ki ong o ka do khala ai formulen ka dos yer ru ka balanjak bat kum ta ter te henre shua bang im bang la tip show try ha phi doi bam jaru ya tho na ba man sim ka ba shisham te na ban shu doi ban shu bang na lap to ka ja henre ai da kata ka jing ai no ka ba ha ha bam to ka ja man ong i phi na ka to ka ja kala long kata wai sudah nama ke perthai mentah ke balashu ai da wai henry kan long penban kada wai ba kan long shu kata kada wai ke ban sniu ke kwat ke khia ke jong pi ba uble unte ya ka met ke jong pi nama ke ti ke jong uble ke ong kum no ke ong ba wat long utang u ba start hala ke jong ke ni jing yo to shak te yo try ba tu kiam na ka ba sniu kata kan no ke jing kwat u sok pet jong me bat ka klen ya ing jong ne ka jing kwat yu sop pat jong me ka klen ka jing kwat ka jing khia te la da pinang ban shep te yu try pinang ban kiar na ka bas niu pinang ru ban duai ha bor kom ka ba dei shop pin ba me to ba jana do ka ban sim nga dong ye pi ba lada hari ha perthai ni ha ti ban pam ku no ni nam pam dong bang tur lai no sta ba ka ti ka jong play kala khangi gi bom long ban bam te ka ya de ku wai hanai ki ba long hi ban bam ngin bam bet henry lada ngi la nam ban tang ha ka kerteng ka jong trai ha ka kom ka ba dei ngin yo ya ka met ka ba ka ba khia ba ka ti ka jong play ka kan long ka jing kwat yu sa pet jong ne amen te na ba kata ai ba ngin long ki ba sheptin pa di utrai la da sheptin utrai pin like na ka ban laptop amen hanre ka ba pim sheptin ban ka tin klam ka kam kamot pila be ban laptop hi sien ba sheptin pin nam nuot ba pin laptop da le ru em le persya u pin nam nuot bat la da pin nam kiam na ka ba sniu kamot ka jing kwat ka long ha so pet jong pi ka long ka jing kwat ka jing khia ha ka jing em ka jong pi te la no try wa ka khui pi ai ba tip ha wi ka sni pin so yo ka yeng la jong ka ba building so ai ka building ka ba habdan ketika slap shade hijrong ketika jaka ka ba phila bale tha jan ba kumta ter ngine pet ayu ka bible ko ong Deuteronomy kala nong ka ba aku ar kan khat ka ba pra ong no ka tin jong le haba me te ka yin thamai tu bo e ka jing ker baro sau dong ya ka jing sop jong me bang men pen wan ni ka snam halor la ka yin haba da ha manu nang ta men haba phi te ka yin wat nom shu e ka e kum pa ka ni ka yin jong ni hang ni ka ni ka bang ni sa ma ni kam pa don ka jing ker nga ju don ka jing khep te ha ba na kiu she te yo ba kum do nga kum ha ban la ju jaru kum ta bagi kena ki ya pen hair kor kudi kila ya hap badon ru ki be shu ya shong kai kila ya hap nama balik nama baklen bu ik jingker te kan ni ru ka ko hukum ka jong play ka ba
haba pila thau ki yen ki sem ki job phi ban le no phi hab ban thau ga jinker kumdu kada ben poi hadu hang ne nang ba namar tang hang ne ru la dan ki bala hab dan ki ba thau hi ga jinker ta ba kam te ga jinker ka ba jrong te ki hab hi te thau ga jinker ka ba kham jrong nang ba ki khlong khna ki nam ha ban mangi ki bala he la san ru ngenom ha ma ba ka chen ki jong ublei ka hikai kumdo ka hikai ba hi de bana thau hi ga jinker phinda puli ba hai ga chen ki jong ublei ngani thu ye phi la hikai lot ye ki e paro khoi te kat ba phi dang snap ke ji kai na ko ke teu shi ko ke teu phi ni oshi bon ki ji kai ki ba thamai ki ba phla na mar kata nga ju kun tu ye phi paro ba phin long ki ba pet na ko ke po shi ko ke po ya ga ke YouTube channel ka ba nga ju shi kai na ba ngani thu ye phi ngani ka pri ka bam ju copy nang no ha ba nga kran ka chen ka ju play David tang ka ba wan hap na ba deng nga hi kai sha phi man ti ka long me ka ba fresh undai ka ba nga shu copy ban copy ka long ka ba bakla tang ba ka long pat ka ba snow bang la dang yo bet dat ba fresh man te ban copy ru kam le kibrio ki la ban copy ya ka e ka ba nga kren kam le ka ta ka kum ka jing ai te rai la dang yo ka ba fresh ka kham bang shu aman te nga klam monetize knang ya ka ni ga ji hi kai ru knang ba ka nong bet ha ba phi bet ba ka nong ban ki advertise bat kan don bet tang ka ba kan tang ba ka long ka jing kur khu te ngai ka buram show play na ka benta ka ba play ula ai yang ai ka ba download ka ba ngan chakri phi da ka download ka ba khoi te nya pet menta Matthias ka la nong ka ba khat khandai ka de khat ka ba han reu Matthias khat khandai ka de khat ka ba sao ha do ka ba han reu khat khandai Matthias ka tin ka jom play ka ong kum no ni pet na do ka ni ka khat ka ba sao ka la nong ka ba khat khandai no Matthias ute ula ya tho ba ula ong phim shim la puli ba ula thao ya ki na do ka ba man ning kong ula thao shin rang bat kan the ya ki han rai ula ong na ka ban ta u pri un ye no ya lau pa bat ya la ka kmi pat un yai ne ba la ka tanga jo u te ki ba ro ngot kin ya long ko wei ka do kum ta kin ya long a ngot shu Henry go wei ka do na mar kata ya ka ba ublei ula penya so lem to ubriu wat penya klar amen teng yu I hang ne ba ka te ka jong blei ka kran shai ba ha ba la don ka jinga dei shitnga ka wat ba ubriu u ha ban I no ai ka yen ka kme amen u ha ban I no ka kan thei ru ka ha ban I no ya ka yen ka kme tang ki khun khatu ha ka pateng ben ha ka ja ben riu ka jongi ha ki wei pat ki la ban de ki khun chin ram ki ban ri ki ban sumar ya ka ya ki kme ki pa onda ki la temen te hanrai ni yo I hang ne ba ka chen ka jok blai ka la kran shai ba na do menta phim ya long shu ar phi long ka wei but ki ha ban I no ku shin ra ha ban I no ya ki kme ki jongi tis ngap phai gani ka ji kai na mar hang ne ngai I ba ki bon bha ki long yeng ki long sem ki jot ki pra ba hang ne bon bha ba ki fail no ki long yeng kristan bar khoi ki ba bon te bar khoi ma be nga ki ba bon ki long yeng kristan ki fail hang ne na mar ba mane tho ye phi la da menta ma phi ya long shu ar phi la ya long ko wei ka bot phi la kham don hok ma phi u nga jo phi ban ye ki kme ki pa ki jong phi ban utanga jong phi u kham long tra ye phi bat ka tanga jong phi ka kham long tra ye phi na ma phi la long ye la de te da la de ni kham long tra em ni kham long tra ni la ban le kat ba mon ye la de te ki wei te ni hab ban na prakhat yim la de ban ra ye nui ye la de ni la ban ra te shi tanga ka bot phi la ye long ko wei te la da u no shin rang u de u ba he ha ka mai ka jong u te wat ha ba u la don la ka jong ka kurem u kwa kan ya rap te shaka yin ka sen ka jong u te kam le namar bale ya ka tengaru u pendap ye ki khon ki ti jong u ru pendap shayin kor ru pendap kata kam long ka bakla namar ba lada u pendap ya ka lok ka jong u pendap shayin sem kam long ka bakla namar ba iki priu lada ki pendap kalau ka jingker ko namar u la ku hui ni te lada ai le se gi ba yin gi ba sem te ka long ka ba ha
te ka lok ru kam dei ban bishni ya kata la da ulok uan te henrei la da uta ulok pat udei ubaret ijio ula penbiang shuai ki bahien ki bahasem ki kakme ka jong u bat u penchat ngan pat iki khon ki jong u bat ya ka lak ka jong u nganong i phi ka ta ka ka pop ka ba kraw ba namar balai namar ba phim long shu ar ki la long ko wei amen te ka ta ka long ka pop bat kitu ki bahien ru la da kim yo i ka jing dok ka jing kurdo jong ka ta ka nga ki khon ki jong khon jong ki ma ki ru ki la ha ka pop namar balai namar ba ki la ni no ya usap khau ja jong ki khon ki kti ki jong ki khon ki jong u amen te namar kata lada usngau ik pala iki bahayeng ki bahasem te ka bahayu bon chong chwa hayeng kor nai pat wat lo amen balai ban chupen jinjar balai ban chupen kordet ya kalok ka jong u ba iki khon ki jong u namar ha ka jing pop tep ha ba ulale ben ya kalok iki khon ulale ben ya la de hi namar ba kim long sho ar ki la long ko wei te lada ngamenta ngale ben ya kalok ya ulok jonga ka ngale ben ya la de lada kalok ru kale ben yu tu lok ka mon kale ben ya la de te ki ha pa ne it yu wei da ka ba ki it yu wei ka te ka long yen ka long sem na ma da ka jing isi yu wei ki pen jot no da la de ya la de te na mar ka ta barabor ki kin thei ne ki shin rang kim ne ban kirki pan chong kurem amen yang ini om siapa dan mano hikai dengan ayu utrai usepat dabangi gipam siapa yo nong hikai yang ini yo pakalat dan hikai ya pi bawat nong kerke ban shimriu ya rap shua hayeng hoi pim late ban ya rap ya ka ka baka me jong pi kala le upa jong pi ulale pin nom la hanre la da pi kam shong samla pi yo hi la ilanti ban ya rap hapo yengkor amen namar ki don kini ki nong kendong shite ki ong ba la da yo priu da la kham he yo ngim yo khon sho hanre ngan ong ye pi la da uple ula thang ye pi ba phin nom dan khon hanre usne phin yo priu ru phin nom yo khon hanre la da uple ula bo ye pi phin yo khon hado sau pusan snem hispa na ka ba hispa pi dang yo khon amen kata ka de ka an priu ha ka an play le kasara ka ba kam de shu ban yo kadang yo te ha ka an priu le kamot sau pusan snem da ka pasuk dang yo padang bon ki kan thei ki ba sau pusan snem ki dang yo kun te la da ka kan thei kan shimpriu life pusan snem ushin rang un shimpriu sau pho snem te ka bot ka te ka ba bes shan ong ka long yin ka ba ret ka de ka long yin ka ba da ka jing suk ka jing men ba ka ta ka de ka jing shisha na mala la phila ya kha khon pala chibun tang man hi kai ye ki ha ka lan ti ka ba dei ru phimla sho but haba pila ya bun kam palat wat ka jing shakri play ru kala dunano nama ma bun khon phinom yo kala dan puni bai bun phinom yo kala phin le jing sen ba kum ta tar hanrei la da phi men ta phi yo pre on da la kham he karta phim dan kam man di dawai da ba pura ma be nga na haban kran phim dan kam man di dawai phim dan kam man pendo phim dan kam ban penjot ye khani ka met ka ba blei ula ai phi na ba blei phi la yo pre ha ka karta ka ba piang phi yo priu ha ka karta ka ba piang namar kata phim dan kam sho ba phin ya di da wai phim dan kam sho ba phin ya le ka ai i khon ro phin yo sa tang khin ya phin yo ban chakri yo play ha ka kom ka ba dai phin yo ban hi kai ki khon ha ka kom ka dai phin yo ban phin pule ki khon ha ka kom ka ba dai ki don ki ba ngo shi se ba ble lo phai ki priu sha por thai yo ban ka ja te yo kan hre la dan tras nam phila hap ban pha le chut khiu hin priu nga sa la la pi ka ta kap no ngot ki ba tre hin jongi ru ki ba menno kita gikna ki ba na do dang prasnam ki la let ban satya hayin priu anda ki rap khan priu snam ki wan sa hayin jongi motor phi prasnam nang de ban chong sok hayin hanre namar ba ngila yo priu ha ka por ka bumpat biang yim sham la yo sho ban le bhai ki khon ki jongi man man hi kai ha ko kom ka ba de ru him yo namar kata wat nom kirke ban shim priu wat nom kerja kapor kampat der life sans nem ka kenthayo kadang sabla bah kadang tip top bah mdei ra bala temen wat manga benta kala dan ka nus nem sau pos nem lasmi thode ngan sadap sau pos nem hanrai lada de bangadang sabla benta lada ngaya tho sabla benta ngadang tip top amen ha video shu itu men nama ngam tip ha ngam la ya de bon se video ngam pe bali ngai temen kan ni ha video hanrai ha perthai ngam pat temen amen
Rang pe ha video te nga ing ko to ka temen ba hanre ha pertengan pat temen na kata nga southwest na kadang isam la kumne te mudur pi life sans na te dang samla ha kamtam da shakri na yum lai nang samla shushu amen namar kata wat nom kirki ban shimpriu bat sakni kuai kabangi don kam ban tet ha kumki khon krustan kidon kini kikin thai kiba kimla ban ajing ye ushin rang ro ulai kin thai no ashwai kataru kade ke jik penjat ya kalong ye kalong sem namar kira penjat ya ye tong kadung play kidon pat kishin rang kiba la ban ajing ye ya ka tengah ka jong u kidon kin thai ru keli wat shin rang no ashwai amen te hanre ha ka jing ye nei shi tengah ko bangalo ang meneba pinda pudi ka tu ka jing ra jong solomon ka don ka jing ye e shi tengah bat pinda pet na ka proverb ka don ka jing ye shi tengah ka ba kim dei ban let da way pat ushin rang la ne da ka way pat ka kan thai te kam long ka pop hanre don ki kan thai ki ba kim la ban ai jing ye yu tengah tang suk ta u tengah lai si dan pat u tengah wi si tu ka tengah tang suk ta mla te hanre u play u lo bo pet la thau knai ka kan thai na ka ban ta jo ushin rang ka ha ban per hon ni ka jing don kam ka jong tu ushin rang da ka ba puram map ye nga bat ushin rang ru u ha ban le kum ta hi te ki ha ban don ni ka ta ka jing ye te hanre ha paro nganget kamlong kum ta hanre ha ki ba bon nganget kamlong kum ta ngan ai phi ka we ka jing kai snap bhai ka ne lada ha ka jing ye ni shi samla te lada phimla ra ban ye phila ya lang man ta shumot hisni arsni la phak liu tu breu te phiru la tre yo tu breu te on na la tre khamwan te tu ka jing ye te khamwan tu ka jing ye te da khamwan te shiliang badan ka jing ye so tu shin rong e bhai phi ka kan thai phi pat khamwan te ngan ong ye phi bha plat no ha ba phim pat ye dei shi tanga amen bha ba plat no ha ba phim pat ye dei shi tanga la dau tu shin rang u cross kan no ru nai na mar teng teng ki don ki brio ki ba ko to ka kan thai kam la ban ye yu tu shin rang la ban ye yu to kan thai han re na ba ki cross shi cro ya shi ya yo ngan pen jap ne la de la da phin e nga bat kum ta ter te ka ei ka ba ja kalong onda ki lai shong pan mla ra ban ye tang shu ktaru lai si tang shu pen selam ni shi ne si na ma balai na mar bak lang pan ka tu ka jing ngan ong ye pi ong te da ka ba pi ong ngan ye ni te ne ka jing ngan ong ye pi automatic ka mi na ka don not ka shulong hi na pa ka don not na mar ka ta lada pis ngo tho ba phim la ban ye yung tu brio phim la ban ye yang tu ka brio ngo ong ye pi palat no ha ba phim pa de shi tna ma di dem shi do mar pen vet ye pi na mar itoi pen vet ban yo ye pi don le ki ba ong ushin rang wang ngan pen ja lak pen ja de thai tang ba ngan ri ngan sumar ba u le shi sha pen ta ba ka tu ka brio ru na mar ba ka sno le ran man ya phet yo ba ka shubun tna ai kaya shong hi tang ba ka jing ye kam don ngalalak ya kata hadu menta menne ki don ki kan thai ki be shong sa lapon ki khon re i ong bet ya nga bang ngam la ban ye yung nga ju ngau tam shuwan thia ban nga la bon ka sing isi om ju la ban burom na bale bom don ka jik ye te ka jik ye ka de ka badan kam hadu kata tang na ba phis no sin e palat hot ka ting ka jong le kong sok ki ba is nei na ba ni is nei ki han re tang na ba phis nei pintre han re ka jik ye kami na ka don wor hoi don kita ki bala it palat yo play ki pan bor no play wat ye ki bom la ban ye ki la ban ye han re tang khan ye ki bala kum ta ki ba bon ki nom nong kum ta wat na ngahi ka preu ka ba ye yo play han re balai ngadam shong mar we hadu menta bon ba o mon ye nga han re ha ba ngap tang su kham pe do ni ngam man re ngam lar ban ye ni nai yo ngam la ban buram yo na sinja ma sa u ka phawa nga shomar we la da ngam la ban ye na ma balai na ma ngam tan long pom han re ha ba ye na ka ban buram lada uyo ban ai pisaru ngala hi ban ye lada la ban ai ru ngala ban ye lada ko yu khia ru ngala ban ye lada pang ru ngala ban ye lada ula mi nyang bong ba hai ti ka ru ngala hi ban ye na ma le kami na ka do no te ka jing ye ndai te na ka ba prakhat han re ka jing ye ka ba shu ban ba ka bom ba na ma ka ta wan chu ban ba na phi yi ba to shi rang o me ja phi kyar no ka to ka kan thai ka me phi kyar no wan na mong duai bo ne un ka lai ka don ngadong yi phi ka ba chin char ha tang khan tet ki brew ki ba la
ban it da ka jing isne ka jongki hara ki ba pon ngan ong ye phi kami ka puri hura na mar ba om dan jing e tang su kta ru lai si ngar wan kta ku mar manu manu inga kyu jing ne ha pa jape nga song tang banget deh siya ka puri jong puri dan nunu puri wan man pada inga la man ngai bang sim tu khanda ka wang phak nak mat masin dan kenar tamba ni ko adi ko try to ya rap inga tang banget in me pa ni yang plan kiru perthai kinur nga supan bor no play tamba ban tre te nganom tre wan ko ka jing isi te dan pak ki puri ki ba tu shrau la pen be pala la superkat inga tre la ka tre ne ini regala ya shang taman pensla brumla shujin ja kamsim hang ta tela lompok kan tu brio myo jing ye tela kuno wa haplet wa kan thai kan tu kan thai ru kam yo jing ye no tu lok lem no haplet wa shinram hang ta kan la jot kan kalong ye wong sememen tu namar kata ai ba ngin nang banjit na du badang biang kapor ban ngo ong ye phi ba kumba ngala ai kini ke jing kai example menta kidon hang ni kadon hang ni ka klak ka bang bu ya ko so ka ba thiam ko so ka ba thang ko so ka ba sat bat ko so ka ba blat tengan ong ye phi kadon ha ka ti ka jong phi ba phinji e ka ba thiam ne ka ba jo ne ka ba sat ne ka ba thang ne ka ba blat ne na mar ba le na la pen i ka len ti kom no ba phin le ba phin yo e ka ba thiam phia ka ko ngo i ka e ka ba la hi kai bat ko ba ong ye phi man ba ngo o ti ye ke video ki jong na bet kan long ka jing kan toy ye phi kan long ka jing kur khu ye phi te ka jing kur khu bat ka jing tem ngan ong ye phi ka don ha ka ti ka jong phi man shwa ba ngan pun kot ye kan ka jing hi kai ngan ye tho khana ye phi ka be jing tho khana ka ba sngo tan nat ha bat kan long ka jing kur khu ye phi ba ka jing kur khu ba ka jing tem ka don ha ka ti ka jong ni ba ka lo we ka jong ni ka don ha ka ti ka jong ni te u lo don we brio u ba reus tu kata baka jingriu spa ka jong to brio kalong ba la ban mudur ya kata jingriu spa tu hado bu bo ki shakri ki shakor ki joku te ha bu don kita ki shakri kai ka baja ha ko ka sni kat ba ki dang ye yat kai utau khun wang pa ya se le kai ban nga ha ka wa te utau pa bo nan por le kai ban me utau ban ha ba jinglong khna pi sai i hum to sai long wa ju por te kai ka baja tao nào tao pom pledge mất ula lên nó về pom hả tao ôm khi xin lên nó tao anh khuôn cho ula lên nó tao ôm mà nó nhà ra bàn chỉ vào trong na hang nít tên là satu khuôn cho nó sẽ yap te way nào shakri trong upat ula let ken bàn nó hả tao po ôm mà nhà rap yo thao khuôn te tao brio kudi có sẽ let bet chapori foreign ban le ayu ban khai u de no khai to pa sakla long u de spa pa u de no khai u bastat ha te u ong na dom ta ka sing an lai loi no me kemen men ma plong sho u shakri jong na dom ta ka sing na mar ba me la plat em yo khon jong a te u ta ong ani manam tre shu bat thi te nan ban dai u ta te ka jahaj ka ba nga julet ban le khai ship no mame ka badan hang to par khoi ka de ka jong me ban na ka mi nang to sa seng hi ka kam la jong te ulak men wang phila le bha pa la tinga uru wang me ru la le bha ba me la pan em yo khun jong na ka jing yap te kum ta ula le ha ka jing let ka jong ka la wan ka jing ka er yong ka ke ka tsunami ha ka du riau pat la ka leng bar khoi te ma u de banang ban jingi ulat im ke nang ta la em baru khai kibir kila ya koi la ka jong mau pai sang mai jaka te wa ni ngala lat na ka jing yak te han re menta hang ni hlau ba hlau san ayu ngan le ka engan pam te kum no ro le yu ka jan ka ta hiu paki dulan ka pa he hang ta te masin le hang ta ki shu wan ke te ki ki shu ben da sin te yu ki ong ko kup le sim he ni ho no ki ni los em ju bari u te kila ya mam kila pen chong ket de par khoi kila wan kila ong sim ka rat ta kila pha ban ta gi kam ke te u ni us pakan u ni ka mot ayu ka ni ba ja hang ni te hadi na ta pat usna khuslai palak te u la ong ken te nga kwa ban kli jing kli phi palai ba phi wan pelong sim ju bori nga ba ngam te u sim jong phi te kita ki puri kita ki priu kata ka yen jong kita ki puri ki ba
ki shong ki sang ni thoi phi ki puri kim nei ki soi so tho ki puri kim nei ki soi te namar ba ye ki soi jula ban pemperthat amen te re ki puri la ban pemperthat ki di kimra ki puri ki di kimra te ki dai ki jing thang bok lei hi ula thaw ba ki ju i ki bre ki ba ngat puri ki ju ya shong kurem ba ki puri te paisa ka ta jakara paisa ka ta jaka ta ki dai ki ta ki puri te ya tho kan kita ki ong ba ni perkhat ba ki feel te ki kham start ban ni uble ula kham thau start ya ki dai ki bre ki ba em ha ni ka por thai na ma kata kat ba no bre one half ha ni ka jaka te kamot ni ju shem ban long si em ye u tang pa tak shu dak pat his na nem kamot ni pha le thli ro hi ku ba one thli on le thli te ula ong te u si em ban chua u long kum do u ba don hang ni te kyang u tu si em bom le e ru em u shu bam shu di shu shang aram ba te on da la poi ka si ka ba kot te kini shen bu ha ka chaka ka balong klau ha hang ta yo e ru em tang ka shi kla yo ki le bu kita da la kut ka ta ka shisnem te un de la kus mai ba ni us em la prakha wang adan kam rew wat ki brio ki bana la ban chania ki ban ko ngo ba ya ka te ka jong na mar ba ki ong ki brio ki ong menta me lo us em me la ban le ka ba ban ka e ka ba dan ha me ka dan ka ti ka jong me ka jing ku ka jing tem ka dan ha ka ti ka jong me mela ban le kat ba me man te bum ta kala ya ka taxi ki por te u shong sa ho u shong ku ben te ki bri ko o ka por jong te usiem te la kot hi ben ta te enjoy ba te ta yin se best tang khin ya ski ka e ga ban jai u na ma ba on so le bread no sha ka jaka ka pom den te la kot ka ta ski te ki le wan ki le pom ka por jong me ka la kot te kum ba me wan thli me ha ru ban le thli te wong tom le te tamba ngakwa pat ba phini le bu inga phini le pet yang chaka ka jaka na la shi plat pet ye uban le chaka ka jaka te ong ngakwa pat ba ki ba bu na piding jo phini le ban ye le pet ya ka jaka ka ba nga le sang ye le pet le yu ta ka jaka ka ba me le sa ka le ka jaka ka bom dan em te da le chaka ka jaka marsin kyo mo hata ha pa shno ba don ge ye ka se he nong ta ka ge ye ka se ba hang de dan ye dan se ka don ki ko ki pa ki so ki pa han ta te ki la wan don den sin tiu te hadin ta u ye tho kan wang na do ka si ka ba me ye tho ba tang shi snam ngan chong hang ni ba da na shi snam ngan let be thli ngala pha e ke tu gi rewot ba ki let syak ka ni ko protein na mari ki puri bon ki mi tho re ki don ki sai wan yeu ki wan thie jing thie e ku to la pha ba ki la shim breu na ko ba ka shnong ki la pen chong hang tai ki la pen rap ki la wan ra e spa ka phau uta usiem ude usiem basta ulam no uta breu ude basta ula wan ra e spa ka phau ula pha e ki breu ba ya khai ya pateng hang ta ba ya rap ba ye te ki om hab ai ka jing khule ka ba khrau hai me na ma me lo breu u basta te na mar kata ngan ong ye phi ba phinyo e jing kur khu ni haban le e le ra ban chu shong enjoy ben ni haban dan ka jing start ni haban dan ka jing shapang ni haban long kita ki priu ki ba perkhat jingai ka loi ka jongi la ka dei ha ka ken jaman sim la ka dei ha ba ken jaman nim te bang yin chu shong thya thai ku polong u to we sim ula shukut la ka kut no ka jing em jo u kum to na ma ka por ba dang pa ho pa hai shen la tingkai shen la suma ya kata ka ka badon ha ka ti ka jongu te na ma ka tangi ru don shibon ka por bangin chakri yok nei baka tahi kani ka lawai ka jongi ka bala dangin det na kani ka prothegin yo ban chong ha ka jaka ka ba uple la pen kre lu pa nam ta ka jongi baka ta ka jaka ka bala pen kre lu pa ka dei ka bai nong ka ba ngi hi tre man te ngi ru I don ha ka tahi ka benta ka ba ngim te ba ngi shushong aram ha kani ka prothegin re ngin le ngin perkhat ya ka ka ba ha bat ngan ong ngi phi ka jing kur khu ba ka jing tin ka don ha ti ka jongi hi to ble yo ban kur khu ngi lang ba ro ya ro yu trai to ni ai ngoi ka chen